Kublai pi baro at ngapediang snobhai pi syakani ke YouTube channel jonga Aloysius Papang. Longkot kat bala ban penshisha ya ke jingkren jong iba Preston ten song sambut menteri rangba ka sarkar Meghalaya halor kita ke jing mentoy bat kilat yo kam yo jam jong ki kon samla lengba ke jing man ra ya ki project bi dei bat resort bat kispa hapok ke jala da ka sarkar MDA balam khmat do konrat ke sangma kum menteri rangba ti parok shwa bangin sngap ayu iba Preston ten song idon ban pensngau shingi ki pat ba halor kata ka project Taj Resort bat spa ka bantei da ko umyam Hotel Private Limited ka bri try ki langut ki he spa bar chala bar ka Taj Group of Hotels haka deulo nong lum pong deng ka badan hapdeng ka pung umyam ya ka balapen pau persya da ki babon palang khamtam Naga Green Tech Foundation ki batang syong sya tangan klembu pora do benda ban yakhi bat dawa ya ka sarkar ban weng na sisen don ya ka project bat kumjuru ya ka persya do president rang ba ka Voice of the People Party uba adan basayomot bat ka seng Voice of the People Party hibra koi bat ki bat ki seng bat ki don ro ki ba support ya ka project tongin ya bat sngap shwa ya ki katuk ani teliki kam sniew ki ba mi na ki kam auria langba ki hotel bat spa tang hapdeng ki bnai shwa ban kot ustam 8,000 bat ki bnai bas dang jong ustam 8,000 riu hakaleng ki jala jong kari India dang shen ki pulit kanong ba Mumbai ki yo ban pelaj ya khat samut ki thai auria ki badai na ri Thailand bat India ru kumchu ki bala sha penbi nang kong ban te hapok ki hotel bat ki resort ki badan hapok kanong ba Mumbai hande ki sha pangop jupor ban hakikam dimet haki try bat ki nong panya joka Danish spa kabadan hapok Mira Road jong ka sorba Mumbai Maharashtra hakajo hi ka sorba bat uju ubnai ka anti human trafficking unit ka yo ban pelaj se ki nyomut ki thai samla basha pentri jupor hakikam auria hapok spa palace kabadan hapok Belapur Navi Mumbai ki pulit kanong ba puni dang shen ki lalet khanra kandet ya ka rich field spa kabadan hapimpri chinchuat ka sorba puni bat yo pelaj do iki langut ki thai samla ki bala sha khai bat ka berpatrai hakikam Kemmet bat kala thai dimet jupor kha joko por hadin tang ban yo kamai spa kita ki try jong kat spa halor ki kam sniew kampen ken an ki pulit ki la kemru ya manager ka spa man tokit bnya khnang ban lab ki jing shisha halor ka jing don jong kum ki ki kam khayi ya ki samla kan thena ki bai pat ki jala bat ban trei pat ki hakikam auria hapok ka spa ki pulit kanong ba puni ki la khang tala ro ya ka signature spa ka badon hapok women nagar kanong ba puni hadin ba ki lamp bada ki phomut ki samla kan thena ka leng ki jala ki la sha khayi bat sha pan trei chupor hakikam auria dang ta ki yo ban plai si ka sawat ki thai samla ki ba sha khayi bat sha pan trei hakikam dimet hakawai ka chaka khemet batip kum ka royal spa ka badon hakolor kuwa ka bala khring ya ki babon ki nongwan chung akai pa thai khamtam ki rang he spa ki ban wan pha khemet bat ban yele zobha hakikam auria hapok ni ka spa hakating siu ka ba he ki pulit kanong ba Guwahati pat ha ka jinglet khanra ka badang sen chong ki ya ki hotel bat spa ki badon ha ki banta chok ka Ganesh Kuri kanong ba Guwahati hadien ba kilabna ba ka don ka jing panya yong ba shakai ya ki thai khemet ha ki kam auria ki batai hapok ki artli ki spa ka wei ka de ki infinity spa bat ka wei pat ka de ka lux unisex beauty salon ha ka ni ka jinglet khanra ki pulit ka yo plai do ki babun ki thai samla ki bala sha pan trei jubor ha ki kam auria lengba ki kam Kemmet bat ki kam dimet ki pulit ki la kemru ki try bat ki dong penya jok ni ki atli ki spa bat pengat ki hapok ki kendon an Parlok ngim dei ro ban klet halor ka ching yo pelaj padang shen ki khot ka ki SU Delhi unit ya ki anut ki thai samla ki bana East Giant Hills district ki bala shapan be ja ka wei ka parok khasi hi ban pen yo kam shakri ya ki hak nong ba Delhi ndai ki la jan shapan ngop pen ban hakikam auria hapok ka wei ka spa ka ban hak jala Haryana kum ki ru pa ba hoj ni la jupna leng ba ki tlat pathai ko bor shapang kita ki spa bat ki wellness center ki badon hakaleng ki ri ka pathai bat ki nong ba he kari India ki baju jing shakri hakikam pen bahabriu ya ki customer ke baju sngau tanat ban wan pen bahabriu ban sha pen kemet ban pen aram ban pen jathat ya ka met ka jing perkhat la jong lang ba ki kam pen sum pen sle ba rukom kemet ba bon rukom ki ba compare na rukom kem khasi kumbala batai da iba president song ba lang ba ki spa da ki hajangut ki samla ki yo kam yo jam ba bon sin hi ki ba kham yo kam ha ki kum ki chakatrei ki samla ki ba kham bahabriu bat ki ba shida da ka jing tumu ba kin la ban khring ya shibon ki customer use pa ki ban pen kemen pen sngau bha yerade lang ba ka body massage ha ki kamra khemet ya ki bamdon ba yo I ni tep kumno
kita ki kam caklia bat ki kam auria ki dia hapo kita ki kam la lai no tang ki try bat ki no penyat jong ki hotel lani ki resort bat ki spa hi parlok ka bas ngosi ban tip kalong balang ba kum kini ki chaka bat kom trei bongut ki khon samla kan thei balui lui bat baduna ha ka yok ka nakani ka than chite lamingi kila sha phon sha pa bat sha pan bit ban yok kam hapo ki hotel ki resort bat ki spa hakaleng ki chala hanre ha ka bakut kila shu sha di tak dor bat sha pan ngop bat ha ki kam auria leng ba ki kam kemet parlokum kini ki jingjia ngitip bakila dap jia bon sen hakaleng ki chaka jongkari India bat klem pep kinang yai jaro na kapor shakapor lada kum ka jait bantu ngimlong ki ba pet ngor halor kum kini ki jing sniew klem pep ki kam auria ki ba mi na ki hotel ki resort spa bat wellness center kila banang kharoi sho sho wat hang ni hapo ka jala mi khalia bi e jongi kam tam e haknong ba shalong kadong ba ka ba kring bhai ki bon ki jngok kai perthai na kaleng kiri ka perthai bat ki jala kri India ki buju sngotul ban wan shangkai ban wan sakai pangat ban pelut por yaladi hakikam le sngu pha ki ba bon rukom parlok ka ba kham sngu trim me kadei ka jingla banang saphriang jor sho sho uni ukyang chingpang HIV hapo ka jala langba ki bakum kini ki kam auria dang shen lang bakilat pathai ko bor ngila yo I baki bor plika East Castle Hills District kila let ban kem ya bongut kita ki thai demet haki than police bazaar ki thai auria ki baklem per khat sho ya ka rain ka rem la jong ba de ka jing jot ka ban sakta pat yala di shimet ya ka ye ka sem ka kut ka jait ka shnong ka thau ki imlang ka sa lang bat kham tam e ya ka buram jong ka ri bat ka jait pendiu barok ka wei hadin habon te perlok shwa ban sngap ya ka jing kan ni ba preston tun song holor ka ni ka banta hato kum ki pat ba ka jala bat ka bri hun yo tab yupat pidon ban keng tho halor kini kimat harum kat kum ka jingsu bashimet jongpi bom dei sho ban nang pha puli ya ki khon samla hakalain hospitality kung thum ya ka kam kemet haki spa la ka long ka basniu hatu usambut menteri ka sarkar jala ula ni empat ban penshisha hadu spa person ba ka kam kemet lang ba ki spa bat wellness center haki hotel ba resort ki deman ra ya kinu ki kam auria hapo ka jala kumbala je haki wei pat ki jala jong kari namar halor kani ka banta wat ki bor pul ka jala dang shen kila kubur lang ba ki lat pathai kubor ba ki kam auria bat kam demet ha ka jala khamtam ha ka nong ba silong bol sin ki kiu ba de na ka jingdon banta lang jong ki try yeng basa ki badon hakaleng ka nong ba silong khamtam ha ki than please bazaar ki ba ai jaka bat sha ki nong le kam auria banya let's ngab ha ki kamra hotel jong ki de ka simpat ya ka ting siu ha ka dor ka ba he la dolong ta tengah ini ya no ni ni hap ong ya ki kme ka wat pha ya ki kon beglek puli beglek trading ya mana oi namar ba phin ong ba ka spa ka de ka sniew ngangam ngam la ban pediak namar kan ni ru ka de ka wei na ki benta jok hotel ka ba la da don la da mangani manu ki ong le se ngi kwa ya ka jikilan de nang ta kham tam ngi hak ne gi respa ya kata ka bangi ong ka rukom sumar khasi nama ka phakem ka de kai kam de ka sumar khasi ka bangi le de ko punya khasi ka ba teng le se don ka jing tang ka jing ut haka met haka phat kwa ban phakem ka spa ka bu ka ta chong ban ong ba mitlar ki ba bun ba ki ba le training ba kin yo I ka sedikit kenang ba yu kin la ban penkela ya kata sya kaban imja sya kaban kamai nakamta kalawe ke joki keren ba lada bun than kata 5 star hotel ya kabama yo katla perban kejaka kan jela jongi ka bas ngosi ka ba ja buro ngakwa ban ko daka ba sai kedar ngi na kusurka ngin nam ailat ke bakum kita ngin nam ailat ke bakum kita kabang ngi kwa ban ngangit ken bagi kun samla ha bagi lek puli kila da ken jing ken ki keme ki pa jo kiru kila de slok kila su thu jima namar la de pi ong ba pi kwa ban khang ye ki investment de bodon ma pi ki keme ki pa ki so pu ki kon ye lek puli ki badon ha ka nes health jong kibriu elong ngana skon ong bang nim dei ban su thu bakla ha bang warna ye ki investment habis warna ya ki bakum kini ki project net yang angak lebih ka bakadu ke jimentoy kan long yang ni ki kon samna kita ki pha kertang ki kun joki banlek puli geleng sodong na ka benta bakim yo kam gin yo jang bat lada menta ane ki lawan pai na ki jela ki ba per ki poi se yeng sen rengkat baki yo ru ka kam bantre ha kata 5 star hotel hato ki jikur ko kan bat ki kemi ki paru nangek ske ba kata ka jingrit mensi
baki kun samla joki ki kun shenrang ki kun kadei ki joki kin lek sejengai nalayin nalasen nalasnong nata le se kandon ke jing snow sir ke jing du tia du den joki jadi nak terda aku makibun teliki projek di bangi ngi kwa ban nang ya sain susu nang desa kaman kaban pen mentoi ya ki pat ba jog jela ka jong di parlong dari pisngom tenat ni soi hap chung bat halor kan ka content jong ni ka video sngop hawat klet ban kan tho don burom ban like ban share ban subscribe ro ya unu YouTube channel jonga kom ka ching ai man sem jong pi bang nang la ban tre shit hem ban wan ra shu shapi ki viewers ki bi jonga sei ki bai pat ki video naka por shaka por ban pen kut yakni ka video parlong ngakwa man bu yakini ki jingkali ya ka sarkar meghalaya khamtam hakum kini ka por badang thnam ba ka jing yakhi persha halor kini ka issue resort bat spa halom pongdeng ka long hato ka sarkar MDA kan INM ya ka rai ban penya bet shakmat ya ka project touch resort bat spa halom pongdeng ni shimno ya karai ban scrap no chisendon ya kani ka project ka bala dep ban ya soy bat ko omyam hotel private limited ko bala dawa de ka green tech foundation na ka banta ban pene pansa ya ka jing itnat jong ka mariang ka badan saudong ha ka dol nong lompong deng bat ki bai pat ki jaka bi itnat ka jala ko bala thaw bat ka khu khat pang do blei nong bo nong thaw yangi kum kari ka jai ban diu bat kum ka jala ro kum jo Paralog play shibon ya kapor chong pis ngoba watlet ban like share comments pat kum joro ban subscribe ya kadik YouTube channel jonga na kamenta kiwei pat ki video